Kinong song di madan ne ka step kala lecture sa office jong ka Shillong Municipal Board ban pen pau ke jing bam yahap ya ke jing tmu jong ka sorkar. Kini kinong song di madan kala ra ru ik plakan kiba kila tho kinong di madan ki pen sngan ya kinong ba Shillong. Kidon ru ki bala tho we want people city not smart city. Habai kran badu ba sien thaba obadai general secretary joka MGSPHSVA ulaong bahaka arpuai trek dak leng kejongki kala lej a yek city sha ka office jong CEO ke Shillong Municipal Board ban kerpat ya u baun khot kerki ya ke jingelang makin yo banyakren bade mir jingmot bha namar ke jingtei bat ke jingsai ya ke pisah lor kakerteng jongki nong di madan kadai daki kelur tengkah nagaleng jongki kim sngau tenat namar kim tip kani ka pisa kawan na bat ki pentrai kam ha kanu ka benda ula benrabro ba nagaleng jongki ki wan hang ni ban syong kalain mengor bat kin bejang ya kani hadu bagian dai sakhot ha ki bor sorkar banyak keren harangkat kimat jingdawa ki ba maki ki labo. Penlongi bangin wan tur gang Indonesia Municipal Office nama shwa arsnya ka apply tarik ni wan bu city hang ne yang ba kidei ba apply tarik ni wan bu city hang ne yang ba kidei ban khot kerki ya ka meeting ka ba long urgent jang ka professional town vending committee bangin yo ya keren ni yo emerging mode pha nama kajing ya shna kajing ya tei maki baki sei kata ka pisaron halor jengki nong di madan teng jengki nong di madan ban penlut ki klur tengingim sotenan haba tempat dan kata kejing kran hati visi ro ba kata ka pisa kawan mano basim kontrak kani kat no kata ka pisa ka tingka ban penteri kam kita ki berok bendan kejing kran tak kadangi kwa ba ki de ban kon bat lada mentas ngingiwan hangni ngiwan song dharna lada kimya khot kimya ngine beten ba jangan gajing song dharna ha kiklam khot kiklam pat ice tea tak tahu ka sapelong ngi bangin yawan song dharna Kin pin yai beteng ya kani ka ngin yai beten ba kat bakim pan khot ang baro sisngi ne baro sisngi man lakasngi si betul ho ha do bakin takut trai kini ngin se mi rangkat